Kane ka pat ka film jong no kane. Kane ka film ba kyrteng Student Bangalore. Student Bangalore mo. Oh, ya. Te hadien khawah nongsor phi wan sa ka Student Bangalore. Te phi ak mynno bad no hangne? Hangne bad Phira, bad Bah Golden. Hadien nangta kita ki la. Shirley. Oh, Shirlin mo. Shirlin, Sharisha ruh mo. Oh, ya. Te kine phi ïa ithuh ine, phi ak ne mynta? Kine ki samla ne? La ithuh lut hi mynta. Kita ne ong kiba phi kynduh ha khawah nongsor? Ki don hoi, ki don. Oh, kata mo. Ki player khawah nongsor bad ki player Student Bangalore. Student Bangalore. Mynta ka sngi phi la style ha? Phi wan bad no ne? Tharai ba la dei Student Bangalore te. La change. La change. Bad Phira phi kynduh mynta ne? Hoi, hoi, kynduh Phira. Phi leh ïa bad Phira. Kynduh. La issue shipang. To. Kane dang tit i Phira te. To. Khublei shibun. To, khublei.